Na Rympei U Hynñiewtrep, channel nabynta ki paidbah Bri U Hynñiewtrep. Ka office SDO Pynursla Civil Subdivision hakala sngi ubelai kala penmi ya ka jing penmana pentip syaki paidbah nong lek nong wan nakadaw ka jing pyntrei ya ka surok ba haki Bthah jong ka langkardem lek lengkot haka surok ba National Highway Saupo Shillong Dawki ka penlong ya ka ni ka jaka balakadaw banbu ka jing ma na ka jing hap khandau bat ki mau khamtam na ka jing wan jong ka ayom liur halor kane ka SDO jong ka Pynursla Civil Subdivision ka kong EL Warjeri kala kentu ya baroh ki nong lek nong wan ki bayat na kani ka surok bakin long ki ba husiar banyada na kinu ki jing mensaw la Bthah ban kiar ya ka lek kawan haba amda dan kam than e hakapor ba Jerusalem ni hadin ka jing Jerusalem de ban bu renti ya ki traffic signal bat ki jing Bthah bala penmi da ki Bri bala bu khanang ban penyat kali jong ka company shna surok yaki kali day bandanya husiar ba Dakar kamtam haki jaka bolong sharing ba jaka ba pyntrei yak surok lada dan kinu dak jing tua ne jing hap khandau ba jat ka surok day ban pentip mador shaka office jongka block development officer BDO Pynursla CNRD block Pynursla lani civil subdivision officer C Pynursla civil subdivision Pynursla Devan bot renti yaki jing penmana paidbah ki basyanya berbala penmi da ka sarkar na ka banta kinu ki jing pentip badan kam lani lada dan kanu ka jing khang ni jing penya ya ka surok